ki pulit enforcement jong ka khasils autonomous district council ki HDC ha kasi balang kala pelong ke jingkhnra ka bajor ya baro ki bar jala ki basong dia madan klam da yo ka jingbet ni ki license na ka council ha kate ke jingkhnra sipor na khaliang ki bamde ki khasi klapan pa jing persa handai da ka jingedon lang jong ki bor pulit kalala bante lakam Katkum gejing thu jong step member katana trade but enforcement ba polindo uloong ba katai ke jingkhnra kadai kitu ki barjala ki bapunwet ya kaya kayang chupai ba kabalong katkum ki kendon jong ka an shushu uloong ba katai ke jingkhnra kandang ya peteng biang wat haki por ki benangwan rei yamanta kin sange swa sipor namar ba ki pulet kanong ba kidang bon kam ban khre nak benta ka jingwan upresiden kari lasing ningkong uba pol loong ru namar ki don kam lang ya ka jingkersan jong ki pulet kumta ya katai ke jingkhnra kin sedang biang tang sulai pai upresiden council ka jongi katrikam katkum ka source of law nginum la banyak palat di kata the source of law ka bangi conduct ya kini ka drive mentakas ngi persya ya kini ki vending by non tribal hawkers kalong kini ka an ka jongi trading by non tribals act 1954 but ki rules 1959 as amended in 2019 ka mandate jongi kakut kata nginum la ban jam palat yo tau kut namar hakajingi dei bat ki non kahi ki bamde pada ki non tribals kini ki wan hapo jong ka purview jong ka state government ka badan ya ki an kom kene ka ba ki khot ka eviction from public premises 1980 te hakajingi dei bat kane ka jimbeteng ke jongi ngindang ye beteng ya kene ka drive persya ya ki illegal hawkers ka ba ngi pensange menda ka ski but kendiat hakini ki ski ki banwan kalong hadin bakawan ka request na kaliang jong police department ba namar jong ka visit jong president jong kari India ha ka Sunday kadon ka jingtuna jong ki force ka bamot baka deployment jong ki police ka babun ka la attach no but ka jingwan jong president de ngi kwa ban pentikna ba namar ba ka ni ka read ka jongi ka ni ka jing weng ka jongi ki hawkers kan long ka job ngindon kam ya ka support jong ka police department ka bringkong ka nomdon ka breach of peace ka ban manra ka hurihura ka ba ar kinumdon ki incident ki komba kila jateng ba namar ka jing duna jong ka backup jong ka police department ki officers lane ki staff jongga enforcement wing jongi kin don ka risk ya ka lane ka jing penwet ya ka jing trekam ka jongki tinggi don kam ya ka full support jongga police department de ya ka bamenta ka sngi kamut ka kam ka balala ban pendap hagi babun ki benta katkum ka basya yangi kalau longga job ya ka bor ka jongi ka source of law jongi ka dai tik tang ka ni ka an ka ba define ya ka hawking as a trade kamu buat ba hawker udah bandan ka trade license but ngila ongru akan notification ke jongi ba hawker ubadon ya ka ubadon ya ka license ngin consider you halor ke ground ba benengkong kanam don ke jing penwit ya ka ya yang jongi pat ba ka ba ar kanum kta ya ka koi ka khia jong pat ba tiga bangile kalong bet within kita ki parameters tiki ba ka ba light nang ta ka bor ngala yo banyakran hakini ki niat sngi bat menteri sarkar pada jong urban affairs de benda sngi ngala ekran bat SP East Khazi Hills ngi khmi ilti ya ka full support jong ka state government barak away namar kani ka kam bakan long ka job bat pelaj biang ya ki public space show pat ba kanomla tangga council kadon kam ru ka jing entregi ka active support jong ka state government but kabang yo snow kabang sense hado mentara sngihi kalong bakalong positive nakaliang jong state government nakaliang was transport nan jong katnan enforcement ba simle loi thu ba katai kasngi ki pulit jong sardar kilara ayu uwei na kitai ki barjala khnang mante lakam ya katai ka jingpane ka jongki